Session 4 nakaliang kajungi kum ki Nonghikai SSA ki badon hapo ka Shatri Jong ka Meghalaya Survey Shiksha Abhiyan School Association East Ksil District Unit ni penpau ka Jingso kya ka bajur khamtam habang yu ka Jing Kren lamwir lam tham ka Jong Election Minister jongi di malak men Rymbui kum Nonghikai ki bangila syakri ikari baka benreu ling baka puli ka puthi dak ki pau post nam hanangi sulango balai ba Election Minister Ukraine ya kum kitu ki kentin ba penok mensim ki kentin ba penduk mensim yangi kum Nonghikai SSA hajing shisha kat Election Minister uday benda perkhat uday benda theo dawa hasyo ban kren ban pelaj ya usintur ban pelaj utlik namahar ka Jing Kren jung ubaro kadai ka bahsyu lamler ka syuthok ka bersyukur balai Election Minister Ukraine kumto hajing sya uday ban perkhat kumno ban thaulat yangi kum Nonghikai SSA la kata kisna mengila syakri mengila kentiu ya ka pulai ka puthi henry kumbalong mentah imat ngim donjing mut ai bangin syakri bat bangin lebha hagi school ki bangi don nakata-kadaw lain ba ka kruwa khubor kalian ngajungi kum Nonghikai ki badon po East Ksil District ni Pynrem jur ka Jing Kren jong menteri ka puli ka puthi bat ni dawaro un hiar shukino mardor da umla ban handil ane ban tray ya kam balai Election Minister u thekti but u blames u kena seki SMC u kena ba kamdai ba ya ka push jong Nonghikai kamdai bala recruit lani bala thung da ka government henry kadai bala thung hi da SMC nakwa man pensai kum ne hatu ya ka salary ka jongi hatu ya ka tulap ka jongi lasiu dak SMC kumba pikran mapi ni labeh pisa dak central scheme kum juro nak state government 10% kumangitip nakata kadaw nakli nga jongi kum Nonghikai ni Pynrem ya ka Jing Kren ka jongpi bat ka Jing Kren jongpi kalong Tang ka Jing Kren Lait Jynhaw ka Jing Kren ka jongpi bomla dalile ban regularize Jing kum Nonghikai kalong ka baklaro kata-kata ban syu ai daw marbubun palat ki school marbubun palat Nonghikai ngakwa ban bu Jing klihan ka besai mano bal ailat nengkong ya ki school bakin seng la kalong ya ki private school la kalong ya ki school snong la kalong ya ki school balang mission school mano bal ai bor hatu umdai ka Jing ai Jing bit jongpi nakalang state government ban ai lat ya ki school bakin yat syahmat syaprang ten rementa pa pikena ba ngimdon ngimla kani baro kalong ko bakla nakalian ngajungi kum Nonghikai SSA kentu ya pi so hada perkhat bha puli bha ya ka RTX ya ka noms ka kren syai kumno ka ong kumno ka kedep kumno ya pi kentang yawai
Ngai makan ika video ke Jong akan tu ya pi ki parah kino parang kai tungnya teli kawai tungnya yang teli kawai ban ya khun ya ka hok ka jungi kum kino kai SSA ki bangin asya iban ni sa nyoban habar kiliang ni I wat ka tulok hadu mentah mene yang nado ka ketu kendai terik ka bangile ka mass gathering kai po mana student yang ba next week la plat ya ka tulok ka jungi ka arab na Hari mentah hadu kat nateli kita ki next week ngila ya leng ba henry ni nampat yo hadu mentah menen jemen I la kren biang kum tu ba ngin supply na ocean hapo mentah ubna henry ngimla ban sian ya kan ka sorka ka bala syu kleng Tang juat labang nama kata di pha kan nga message ka basai kan mau na kalian ngajung kum kini kai kan mempat yo ka hok ka jungi inam syong tahat kublai sibon kublai Jynhaw